Ta ïa en katno ngut shi roit? Em khatar. Pa me dei jait ïa? Kan rei ja. He? Kan rei ja. Kan rei? Ni kan rei mung tat jait kpi la jong ah? Wen rat. Wen rat. Oh. Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hello paralok, mynta nga don hangne ha lynti bad nga mut ban leit sha khlaw. Ka jingthmu ka jong nga paralok ban leit sha khlaw ka long ban leit tam ïa ki sohot. Namar mynta bun ba la shu thied beit em, ta ka daw paralok, mynta ka sngi nga la pyllait por khnang ban leit sha khlaw, ban leit tam ïa ki sohot. Namar nga kwah ïa ki sohot ba shu leit tam hi la jong. Te paralok, sngewbha ban ïa like, ban ïa subscribe ruh lada phi dang thymmai ha kane ka channel. Sngewbha ruh paralok ban ïa share lem sha ki paralok ki jong phi. Mynta paralok nga la sdang rung shane sha khlaw. Peit paralok jingitynnad kane ka khlaw peit. Jyrngam bha shane sha khlaw dei paralok. Peit paralok nga la sdang ïuh peit. Tang ba ban tam sohot, ha buh ïa ki sohot hapoh kti bad sa sngap thuh hato ki khie ne em. Lada khie ka mut sa tam, lada kim khie sa bret noh. Namar kito kiba sting kim don ei ei shapoh. Ta ka daw paralok hap sngap thuh da ka kti kumne ban tam ïa ki sohot. Mynta ka sngi paralok kan don lang ruh bad u Clever Dog. U Clever Dog, Clever Dog, Clever Dog, kut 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 kut. Clever Dog, Clever Dog, Clever Dog, kut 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 kut. Nga don lang ruh paralok bad kita ki boit, peit ki dang ïa tam sohot. Peit kitai. La ïa shu bun re. La shu bun re. Dei ba la khuid palat paralok sa duna kein, namar la bun kiba wan tam em, ta ka daw paralok. Peit la khuid te ka khlaw ruh. Une u dei u ksew jong nga paralok. Peit jingshalak une u ksew te paralok. Shalak bha une u ksew. Bad nga sngewtynnat ban wan ïalam ïa une u ksew. Namar u ïarap ïa nga lada don ki mrad kiba wan pynthut ïa nga ha lynti. Te na kata ka daw paralok sa wan ïalam ïa une u ksew sha ne sha khlaw. Te paralok mynta nga sdang ban tam noh. Ngan sa pyni ïa phi shibit lada nga la ïuh bun mo. Sngewbha ban ïa like paralok. Mynta paralok ngan pyni noh ïa phi ïa ki sohot ba nga la wan tam mynta. Peit paralok nga ïuh tang kine khyndiat. Te paralok phi la ïohi ba nga ïuh tang khyndiat ki sohot. Balei paralok nga sa ïuh tang katto khyndiat ki sohot? Kawei ka dei ba ngam da nang bha ban tam sohot. Bad sa kawei dei ba la bun palat ki nongtam sohot, ta ka daw paralok nga sa ïuh tang khyndiat. Hynrei ym lei lei paralok lada nga ïuh makna tang khyndiat ruh, namar nga la lait ban thied bad nga la ïuh ban mad ïa ki sohot ba nga la wan tam hi. Amno, shu bun de le, ta shu stap. Shu bun. Shu bun. Ta pyrshang pynji le. Bun lam dei to wa. Hei. To. Hei da. Bun katno re me. Nga me shu kai tat khyndiat na. Nga khar slam re. Ta me dei chnong hano le? Nonglait. Dei Nonglait. Ta me i marwei ne me i ar biang ai? I marwei. I marwei. Ta me la katno snem? 14. 14 snem. Oh, ta me dei jait ïa? Jait marwei. Ta me nang dih skul ne, me dih skul rat ne? Dih rat. Shem dih rat. Ta me nang pule tat klas ïa? Five. Klas five. Ta ïa en katno ngut shi roit? Em khatar. Pa me dei jait ïa? Kan rei ja. He? Kan rei ja. Kan rei. Ni kan rei mung tat jait kpi la jong ah? Wen rat. Wen rat. Oh. Te long la phet noh. Ïa. Ta me. Session A me ta ju me. Ta me me ka tre ka kta ïa. Ka, na Chungweng. Na Chungweng. Ka wan nang re. Wan bu nang re. Ta season A ta. Ta me di khon bukat no? Khon Bungkong. Khon Bungkong. Di ong en katno ngut chirot? 12. Bungkong Sindang, di Bungkong. Bungkong. Bungkong Sindang. Ïa en 12 ne ïa en 12? 12 ngut. Oh, ta long i kynthei di mynmai he. Ta katno ngut kynthei, katno ngut shynrang? Shynrang en khyndai. Kynthei en lai. Oh. Ta nang ïa rit mynta ju me? Rit. I kynthei ki mynmai heh heh ki la ïa shu lok ne ki nang ïa? Ïa shu. Ki la ïa shu lok. Katno ngut mynba shu lok re? Ngi katno ngut ki nang shu lok ta saw. Oh, nang shu lok ta saw ngut. Long nang shu lok ta di kynthei lei. Nang ta ngau ni. Oh. Ta season A la ta. Ame ïa jahai paw en parat. Ta de. Khar bha bu shu stap me por mynta, por en shu stap shu di dei. Khar shibun shibun shu stap ho. Ta shu bun shu di dei. Sati shu kem. Kem kem biri me tong khar shu stap. Tong khar shu stap shu man kem mong. Kem re. Kem. Kem re tong khar shu stap. Mi da pynjot ïa khlaw btap. Mi pynjot i di re sha kem. Dei hap husiar bha me sha kem bun shu no. Ha. Kong kem nan pa nan kem re. Da khein ong kem chnong ne. Kem mun shu no. Kai rumi me kem mun shu no mynta. Te hap husiar bha me. Te mynta por ka la ïaid chait chait, ka la jan miet de artat. Te ka dei por di wan de re. Di wan no. Ta me di wan no. Ta sa di wan no wut wut me. Ta khublei shibun me bu mi la ïa kren ar nga ho. Khublei shibun ïa por bu mi la pyllait por bun ïa kren ar nga. To nga ai ka kyntien kitbok kitrwiang ïa mei me khnang ba kan jem noh ïa ta u chitom ho. Ka chitom ïa ka mei me. Ka ju jai. Ju thiah ba jachung. Ka di nang nai. Ka la mai nang. Ta don bok me ta wat jem noh amei ho. Ta khublei shibun ïa por bu mi la pyllait por bun ïa kren ar nga. Te paralok, phi la ïohi ruh ïa kane ka jaka ba ka long ka jaka kaba itynnad. Hadien ba nga la dep wan tam soh ot, te nga la wan poi ruh ha kane ka jaka. Te mynta paralok, nga mut ban leit phai noh sha ïing. Namar ka bneng ruh ka long kaba dum lyoh bad nga la sngew khriat. Te ka la jan miet artat. Te paralok, sngewbha ban ïa like, ban ïa subscribe lada phim pat subscribe ïa kane ka channel. Bad nga kyrpad ïa phi paralok, sngewbha ban ïa share ruh sha ki paralok ki jong phi. Te khublei shibun paralok ba phi la peit ïa kane ka video.